Kanai kedai ke Akashvani Shillong ke Kubor ban puli da ilu setas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ke Kubor. Lapen in penher yau Aditya L1 syaka sengi mentaka sengi ong ucaman ke Indian Space Research Organization ISRO US Sumana. Umunti rang ba ke Meghalaya ukonrat ke sangma ula sami ki cek ki basyong dor 100 point prabho arlak tengka syaki payment for ecosystem committee jong ki khatrat likishnong nakabantaban penne iki ding ki sit haki klau ki betap ha SMELC dakop gre tura. Batlasdang ke jingrakhe ya ke Rashtriya Poshan Ma ke bahanriu henen ke sengi habaro kawai kari India. Ucaman ke ISRO US Somanat ulong bakatanat hau-hau kalapan kre nakabantaban penheriu Aditya L1 syakasngi mentakasngi ke artarik unailur. Kecing pelat ya u Aditya L1 banyet banyak Jepang kasngi kan long Nasri Harikota Space Station ke bah Andhra Pradesh hakapur katway sanpo minute menstem. Yau satellite en bu haka hello orbit saudong ya ka lap range point L1 ke bajengai kumba iwe point san million kilometer na keperthai. Kan shimpur kumba saubana yau Aditya L1 ban point syaka light range point. Menteri rang ba ke Meghalaya ukonrat ke sangmah nin kesengi ulasami ki cek nak benta ke jinsiu ha ke sen ke baar ya ke ecosystem services syakishnong ki ban penne ik ding ki set ha ki klau ki betam ha SMELC da kop gre tura. Ya ki cek ki basyong dor 100 point prapau arlak tengka lasam sya ki payment for ecosystem PES committee jong ki khatprat likishnong ha ke jingdon rengkat jong deputy commissioner ke West Garo Hills Ujagdish Chelani superintendent of police u Abraham T Sangma u komandan ke 2nd MLP battalion uba Stefan Renja bat kiwede. Ban penskam ye ki chinge trailang na kabanta ban seng ye ki kam na jong hakathan chate lam mingi jong ke India u Rajiv Chandrasekhar Menteri Khana Katanat Skill Development and Entrepreneurship but Electronics and Information Technology but Raj Kumar Ranjan Singh Menteri Khana Kapule Puthi but ki kambari nen kasngi ki la play ye ka North Eastern Skill and Entrepreneurship Conclave bala ai ka teng manthan Arhajar Arpolai Hasrimanta Sanka Deva Kalakshetra Hagwahati. Kecing temu jom kecing alang kalong ban penyat bet iki kam jeng kinong dan benta dah kebawan lamlang iki tenak trekam na ki sorkar jela ki jaka puli ki seng liki kenhon jong ki karkhana kinong thau iki rukam penyat kam ki corporation ki samla bakinya tai halor kumnu ban penroi iki sap trekam ha kecing sengkam la jong hakathan shatai lamingi. Ha Assam ke jingpet ikikor EVM ha kasen ka banengkong na kabantaban pendon kam ha ka jing tap vote ha ka election sa ka Lok Sabha ka banlong ha ka Snem Banwan kala sedang nen kasngi ha ki katto ka nitli ki district bat ka ne hadu ka arpo khandai tarik mentau benai. Ha ka juk kapor ke Election Commission of India ECI kala batha ya ka tanat election jong ka Assam bahkan pet banyak biang ya ki thup kerteng jong ki nong thap vote kat kum ki constituency hadin baladap penrit ya ki. Chief Electoral Officer u Anurag Goel ula pentem banamar ke jing penrit iki constituency ndon ki jaka thap vote ke bandang mi thamai kat bai ke baladon lepapan la ban kelum lang bat ki bathamai. Ha Assam Katanat Ports, Shipping and Waterways kan penlong ya ka roadshow halor ka Global Maritime India Summit ha Guwahati ha ka ba umentri ke soka pedeng Usabananda Sonowal bat ki menteri nakari Bangladesh bat ri Bhutan Kenya Shimbenta. Kathong jong ka Global Maritime India Summit kalong ban kentiu ya ka yok ka kot jong ki Indian Maritime dah ka baya teklok bat ki company banabari bat nakathain rukumju bat ban plelat ya ka jingwan sengkam. Kene kedai ka Akashvani Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubor. Ka Rashtriya Poshan Ma ka bahanriu kala sedang henin kasngi bat ka sorkar ke jurakhe ya ka ne habaro shibanai lenter jong unailur.
Ka program Poshan Abhiyan kadai ka program ka bahe jong ka sokar pedeng ka ba ajing mento shibun ye ki long kemi ba armen ki badang aibun ni ki khilung ki samla kan the bat ki khanna ba hapo hriusnem ba kan tip kumno ban ba mi ki jingbam ba taiman bat ban saru ye ki khilung khanna hakarukom ka badai Katanat Women and Child Development kalong ba menta kasnem ka jing thmu jong ka jing rakhi kalong banya khun ting e na baro kiliang ya ka jing duna ka jing bam bataimen na du ibadang khalung ibadang don hakakpo jong ka kami hadu karta jing long timmen katanat kalong ru ba kane kalong ka badon kam e bat ka pushan ma menta kasnem arajar arpulai kalong ban pen priang ye ki jing sung thu ka be de bat ki kadan jing imbriu ki ba e bat ba ma kum ha ka por armet ke jing long khlung khanna bat samla ka sarkar India kala rai ban penlong ye ka literacy week ne ka tayo ka tho ka puli nadu ka shitarek hadu pratarek menta ubnai ban rakhe yak international literacy day na ka banta ban penshai bat pensu thu ya baro kinong don banta kinong yo mentoy bat kinong song shnong shapang ka ulas nav bharat saksharta karyakram Kane ka program ba shitayo kan penla ikipat ba banya shimbanta bat ban pensu thu ru yaki shapang ka jingtip la ka kamram bat ka jing shimbanta jong kipat ba Kane kan pen pauna mi ka scheme bat yarap yangi ban kenjo shakathong ban penlong yaki India ka ri ka baki brio jong ka baro kidai ki banang bantho bat puli Hapo kini kata yau kindon ki program baharukom ban penkut pan daka jingdaki yak international literacy day haka pratarik mentau benai. Kawai pat ke jing temu kalong ban kring buon ki nong pule bat ki volunteer ki ban penrung kerteng hak ulas mobile app. Kasokar pedeng kala penbena bakan thung ya ka kanhun ki officer banya perkhat halo ke jingterwa jong kawai kari kawai ki election halor kane la thung yo president bamanchwa uramnath kovind kumukhle jong ka kanhun bat ban aya ka kaipot halor kane kane kalami shisngi haden ba ka sarkar kala penbena ban penlong ya ka jingi song dorbar ba kerpang jong ka yeng dorbar thau an kari nado ka khat pratarik hado ka arpau artarik mentau benai Kene ke jing terwa ka thau ban penlong yek election Lok Sabha bat yeng dorbar thau an ki jala ha ka juk kapor habaro ka wei kari Ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ABVP nen kasngi kala penlong yek jing alang aikosnam balatip kum ka Utirot Singh Best Students Award arajar arpolai ha Shillong Umantri Katanat Ports Shipping and Waterways and Ayush Usabananda Sonowal ulay shimbanta hakajing lang bat ay kublay kitbok kitwang yaki samla hakajing la jongki ban lepha bat ulakan turu yaki bakinang treshitom bat lepha hakajing im jongki ulapan kan mauru yakajing lan lade jong Utirot Singh Usonawal ul ongru bakajing nang jing start kalong ka atiar ka badon kam na kabanta ban penkup bori kisamla bat yakari Umantri ke Soka Meghalaya uba AL Hekru ulay don rengkat hakani ke Chingalang. Katanat pulit jong karib hoi district hakajing treshitom ban rating kong ye udrok hakajala hanen kasngi kala yo bat ye we ubriu ubala subadon kti hakajing khaye be an ye udrok uba kya arpakhandai point art gram ki pulit kila kemno ye uni ubriu ubala itu kerteng kum nurul huda uba na nagaun Assam nakakali ba usyong ha national highway ka bahanriu hasang Bangla ribhoi district ki pulit kila register da kamukot tuma hapo ke ND PS Act. Ka Invoice Incentive Scheme balatip kum ka Mera Bill Mera Adhikar kala sedang hanin kasngi ki jing thmu jong ka ni ka scheme ka long ban wanra ka jing ka la ha ka riti dustur ba ka rukom le jong ki pat ba haba ki pa ne ka bill ka balong ka hok jong ki la palat ya ka ni ka scheme kum ka jing sedang ha ki jilla Assam Gujarat bat Haryana bat ha ki Union Territory jong ka Puducherry Dadra Nagar Haveli bat Daman and Diu Ka scheme kan ay busket ka basiklur tengka sikinong pendon kam yaki. Baro kijing thiet bat kidor ba pha da ki invoice sikinong thiet nong pet bala pen mi da kinong de ki badon yaki GST ki la ban shim yakini ka scheme.
Kaptu ko kubor kalakut naka Akashvani Shillong hakapo prabajing inya sok Daily Station naka benta ka kubor hakaktin Hindi ban penbut pat ka kubor hakaktin Padang hakapo pra kat 3 minit. Kene kedai ka Akashvani Shillong.